te pej hang ne kane kadai kata kata wai snam ka bang ala syet daki ken bat ngala syet daki ken jaso pat daki kenja jermi ki balong snam anda phi la syet kane kata wai ka long bai thik kum ka snam pej ka sau bha te ngani thu ye phi kane kata wai ke dai bun jaj bha ya ki jaj jing pang jing stom om dai tang ya ka snam te lada phi dunas nam ngani thu phi lada phi di dakane tang sibilor silitaru kadawai lada phi di ka snam kala dap yang hakamet palada philo bipiro phidi dakane tang katokane ka bipi ka ba lo kansa long normal biang kansa biang nangta kanika dawai snam ngani thu phi ke deiru yakini kiba pangklong snam kiba kende klong snam nangta ke deiru ya kini kiba long bria ki khmat ki bom shai ki khmat lada phidi dakane ke rap ki khmat ban pen khlain ki khmat ban yu ishai ki khmat nangta ke rap ru yakini kiba at ki kejat kiba long peja ki kejat ki kti phidi dakane kato kajing peja kan wan biang kajing saaj ha ki kejat ki kti nangta kajing at ru kan rengat biang kan sa sput biang bat kaya dei ro ya kine kiba sop kleng hau liver kiba don fatty liver te di dakane kane kadawai snam kaya rap ban pen khuj biang ya u liver bala sop kleng nangta kaya rap ro ya kine kiba don thyroid te kene ka dawai kaya rap ban pen pendu pen jam ya u thyroid nangta ngani thu phi kane ka dawai snam kaya ka pen khlain ru ya ki bor doksa lada ki doksa ki long telot kamet ka long telot te phidi dakane ka bor met kan wan biang ka jing khlain ha ka met kan wan biang te kaya dei bun chaj pha ngai thu phi kane ka dawai snam namar ngala syet daki ken jaso ngala syet daki ken jakan bat ki ba ya dei bun jaj ki jajing pang system te menta hang ne ngan pen i ya kane ka bang ngala dep syet dep sna ma bat ha ka wei ka por ha ka wei ka video ngan sa pen i ru ya phi kumno nga syet kumno nga sna ya kane ka dawai snam nga lakum klet ban pen i kumno nga sna kumno nga syet ya kane ka dawai te sapej ha ka wei pat ka video ka kane ka rukom sna ya kane ka dawai kan bat dawai snam ngai thu phi ka bun rukom ba om dei ka balong simple ka basu sna malu mala ka long bun rukom ba te ka jing sna ya kane ka long kham simpor te sapej ha ka wei ka video ngan samit EP kilong kumno kita ki dawai ka bangala sna ya kane ka dawai snam te menta pin pej ya kane ka bangala dep sna kalong kumno te lada phi dunas nam philo pipi ngani thu pi phimdon kam bandi dakitu ki dawai parang lada phidi tang kaneru kalaya rapura omdan kam su bandi dakitu ki dawai parang ki dawai iron ki dawai cherry berkiwei ki babun jaj ki dawai snam kane kalaya rapura lada phi dunas nam philo pipi te lada phi kwa ban persang phila ban persang ngadon ya kane ka dawai hadukan te lada phi kwa ban tip ya ka jaka ai dawai ru ngani thu phi ka wei ka don hang ne hayo no soin bat ka wei ka don hang te ha jan slong bat lada phi kwa ban kli ru song bahasa kli yang ha ka komen lane phila ban supun ru yang ha ne number ban tip kham pania ngan ai phi nriu khnai not khnai ru sau ar nyau la nyau nriu khnai not khnai ru sau ar nyau la nyau so bahasa pun ha ne number lada phi sngodon kam khublai shibun